Kohan men ko para menta kesngi haka gospel ngiyui sakaway pat kajing sisya kaba ujisu uyamat ha kajing im kajungu barkumjuru kane kade kajing sisya kaba mangi kinongbud lane kibanget kibait bat kibasakri ujisu ngin sayamat ha kajing im kajungi dari mata kadau ha bangi yamat ya ke kene kajing sisya kaba nginsa ya kren na plujumut ha kana ka step ngimdai bandu jingkremen lane ngimdai ban kanran den banang yai it yo try banang ya shakri yo ke kata ka jing sisha ka bang yos ngau ka ne ka jing sisha ka dai ka jing sha kan taj ka jing sha ban ben ka jing sha kan no ka jing sha kan tho ka ne ka dai ka ba sisha ka ba ngiyo mat ha ka jing im jungi kom ki kristan dai mata ka dau ngimdai ban sngau lengo ngimdai ban sngau dukha ne ban du jingkermen ne ban kan randen namar wado try ublay jungi ujisu habawan sakane kapratei uyo mat bat uya kendu bat uyai lengba kine ki dai mata kadau ko hanmen ko para ngidai ban sim ya kine kijing kijing sitom lane kijing sakan taj kijing saban ben kijing shakan no kijing shakan tho baro ngidai ban sim yaki omdai kum kita ki mau khang kiba khanglat yanga bade phi ban nang yai lebha hanrei to ken ngin sim yaki ba kide ki kendon kiba yarap yangi bat kiba kershan yangi kiba kentu buram yanga bade phi khamtame kiba kentu buram ya utrai ublay jungi ngidai ban sim yaki hakane kurkom lana pitip ba ka ke ba phile ka dei ka ba bha lada pitip halade marwei baro ka jing em ka ba pim ka dei kat kum ka jing hikai ka ba trai ula im ubala hikai lane ka ka ba pi pilakular phile ba pim ya kata pim ya ka jing em jung pi kat kum ka mon ka jung blei ka ba lamang la bha na ka banta jung pi wala da kiwi kiwan ban kanta ya pi wala da kiwe kiwan ban kena ya pi wala da kiwe ki penram ya pi lane ki penshutom ya pi ngimdei ban sange banang yai lebha hanrei ngidei ken banang yai le khambha susu ha ka jing em ka jungi utrai kumbangi kumbangi tep habawan sakana ka pathei wan ban ai ya ka jing ka jong blai wan banle ya kamon jong ublay kupa badule ya kata hanrai wat kata kibreu kim sem pediang yu ha kajing em ujisu habau yomat ya kine kajing utip nangno kine kajing syakan tat kiwan kumbang yos ngeu na gospel mentagas ngi nangno kine kajing syakan no kan tho kiwan ha kajing em jong ujisu ngiyo iban ngitip syai kibakan ta yu ujisu kiba keno yo jisu kiba pharap yo jisu baro ha ka jing em jungu kiwan omdei na jingai hanrei kiba na jan jung uhi kibreu kiba utep kibreu kiba uito kibreu kiba mau uyashong ha ka ju ka snong ki para nong sung snong jungu kibreu kiba yadei kiba haying hasam jungu kibreu kiba mau le kam isnei kibreu kiba mau uyarap habun rukom kine ki breu ki kanta yu kine ki breu ki keno ben yu kine ki breu ki parab yu hadu ba mu wa ban sha ya ga jing sha yap ko han ben ko para deir mata gadau manga ma phiru ni haban snu thu ya kane ga jing sha kane ga de ga jing sha ka ba ar ka bangilap mano ba shat kala ye phi mano ba thadrong ye phi mano ba kanta ye phi mano ba kran ben ye phi omdai ki breu ki bana jungai omdai kibreu ki ba pi pimitu and rei kibreu ki ba pi ajan kibreu ki ba pi ya imlang salang kibreu ki ba ma pi pen pau ya kata ka jing ki ba ma pi piarap hakibun rukom dei mata kadau ngi ha ban shem ya kana ha ka jing im jungi kumbang ong mene habasdang ngim dai ban shem ya ki ba ki dei ki kenta jangi ba ki penram yangi pedo jingkerman yangi han rei ngin shem ya ki na kilat ba ki kentiu buram ya pi kinapan khalanya ka jing ke jung pi yo blai but ka jing em jung pi lang ba kine ke baro kinang ai ya kaburam ka kerteng utrai ublai jung pi ujisu abawan sakane ka pratei
ngitep wan ra ka jingsuk hagi to gi ying ki baya pa ja pra u jisu wan ban ai ka jing it ka jing isne ga jing u jisu wan sa kana prathei kumuta u Emmanuel u blei u badan rengkat bat kino ki badan kam yo bat ule ya kane u pen pau ya kane wala daw sha ya kita gi jing sha kan tat ga jing sha ban ben gi jing sha kan no kata gejing sap hadap bahar kom hanring yui u jisu unang ya piteng ban le ya ke e bau dei ban le ha gejing em gejing u ngiru kan ko han man ko para ngi dei ban nang le kham bha su ya ke e bang ngi dei ban le phi le manin ko ba bha hanre ha ba phi ma de kini phim dei ban kan ran din phim dei ban du jing kraman hanre pinang dei su ban le kham bha don gejing ong ha ka tin jongi mo haba ngi yomat yakine ki jingsha kan no ki jingsha kan tho ki jingsha ban ben ngi le kam no ngi prasang ban siu keliang da ka basniu ya ka e ka ba ngi la yomat ka basniu ha ka jing em ga jungi kane ka de ka jing hikai ka ba ka jing tho ba khut ha ki por barim ko ong ka jing hikai jung ki man barim ka baniat namar ka baniat ka khmat namar ka khmat la daw breu ai phi sithap phiru ai sithap ne arthap la breu kran bay ni phiro kran bay ni u arsha laisha sausha kata ka ba kane ka prathei ka hikai kata ka de ka jing hikai jong ki men barim hanrei habau jisu wan sha kane ka prathei sham hikai yangi badu khang lat yangi bangin le ya kane ka ba nilayo jong hikai jong ki men barim jongi nilap ha ka gospel jong Matius kala nong ka basan ka line ka ba live kundai kabang iyo jisu ong wat siu keliang ya ka jing sneu da ka jing sneu hanrei lada weu breu wan ban aya phi shithap ha ka ngap jong phi pansha da ka wei lada breu wan ban kran ben yi phi wan ban sneu yi phi pan pau ka jing it ka jong phi yu kata ka de ka jing hikai ka bau jisu u hikai ni ha ban keli ko han men ko para ha ka ne ka step ha bang yomat jing sha kan ta ha bang yomat jing sha pan rem ngile komno ngisiu keliang dak basniu lane ngisiu keliang dak babha kum ka jing hikai ki bangelayo na ki men barem jungi lane ngibut ya ke e ka bau jisu u hikai yangi lane ngibut ya ke e ka bau jisu hikai yangi ngisiu keliang ya ka basniu da ka jing it bat da ka bang ngile bha yaki ko han men ko para hakane kasngi ngiduai ken ai ba manga mapi ki bala padiang yo trai kumutau nong pan em jungi kumutau nong su spa jungi ubal ai ngi ka jing e ubal ai ngi ka jing snei ubal ai ngi kana ka jing suk token ngin padiang ya ka jing hikai ka ba u hikai yangi nadu ka danut ngin su keliang ya ka basneu ka ba ki wei ki le hangi da ka ba baha jungi ngin su keliang ki da ki jing duai jungi ngin su keliang ki da ka ba nginang le kham bha su ya ka bangi le ha kisngi ki baladap bat kum juro ngin ong nado ka donot ka jungi ha ka jing duai jungi man kasngi bat ha bangi kendo yaki ngin ong ngimap ban ngamap ye phi ai botrai unang kurku ya baro ki breu ki bale ben yangi ai botrai unang kurku ya baro ki to ki breu ki bakno kan tho yangi ngiyo i ka jing shisha ha ka rin dia jungi menta kisngi arngut ki star jungi ki bana kasang ASMI ki shakem ha ka state Chhattisgarh ki dangdan ha pothanat hadu menta naka e naka daw bamangi ni penpau ki penpau ya kata ka jing e ka jungki ka jing shakri ka bahak jungki yaw trai ki le ka kam ka babha hanre ki shakan no ki shakan tho ki shapharab hadu ba ki shakem ba ki dangdan ha po kathanat hadu menta dari mata kadau ngiduai kan naga banta baro gitu gibreu ki bala ben yang abade phi ki bakran ben yang abade phi ki basakan ki bakan no kan tho yang ki bala sniu yang ai botrai lang ba jing duai jungi unkur khu krodo yang abade phi wei pai wei kerpange nginang yai duai naga banta ki star ge jungi ki basakem ki bidang dan hapo thanat ha ka jela Chhattisgarh ani ro yau Jesus Christ